Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei u Jisukris shapi hagri step. Ye jingpuson na ktien kajong Blei. Ginya pule na shithish kinong Rom kalnong ka banrio kadkhat ka bakat pra. Tila pelat no ye pi na pop la pynlong shakri ye pi ye ka hok. Ktien kajong Blei hagri step ka penken mawingi. Pahadian bagi la pediang ya Yesus Kristus kemunang penem. Hadian bilanget haga jinyap baga jingmi pat. Bat hadian bala penkendo ingi do mensim bakoy. Bat habangi la mat ika jingka arsien. Nila lait ken naga jinglong merau haga pop. Banlong merau landi banlong shakri haga pop kabamut. Bangi hab ban pendem. Syagini ke kam ke jong syaitan. Kabaya lamsha ke jingjot bat ke jingyap. Wat lada naladehi ngim kwa henre ngim la ban lait. Namar bala sin sharingi daga bor jong syaitan bat daga jinglong jong ke pop. Henringi aingo U Blei hadian mengila pediang yu troha Jesu. Ke Bible ke ong bau Jesu Kristus la ba no ye ki pop jingi baro alo jong ke ding pena. Pada bau Jesu Kristus ula shimno iki pop ke jongi halo jong ke ding pena. Ula yap na ula siu ye ke bainong jong ke pop. Ke Bible ka ong ke bainong jong ke pop ke long ke jing yap. Kenang ba mga mapi ngim don kam syo ban yap. Lese haga do ngila ban yap henry haga mensim ngidon ye ke jing em ke bapom jukot. Tingi aingo U Blei ba om tang bagi yo ye ke jing em bapom jukot. Mentala pelat ingin na jinglong merau haga pop. Kabamot ngim don kam syo ya kaban pen kongu shagri ka pop. Ngim don kam syo ya kaban syak pen bor haga pop hau syaitan. Henry mentang ngilong ki balait loy. Bat ki balait loy na ka pop. Henry hadien mengila yo ya jing lai loy na ka pop. Ikla long ru ki shakri jong ka hok. Kabamot ni stang bandon ya ke jingkwa ka bathmai ni don ya ke jing angnot ka bathmai mensuang ni don ya ke jing angnot ban le pop ka jingkwa ban le pop namala senshar ngi daga pop henre menta bagi long ke jing thau ke bathmai ni don ya ke jing angnot ka ba pher kata ka long nyim kwa shu ban em ga pop nyim kwa shu ban le ya ga pop nyim kwa shu ya ka ban pensubhai ga do ba jo syaitan. But halor kata ke jingkwa ke jingiru kadon ke jing pencait bor ke bapla na U Blei na mensim jong U Blei kata ke jing pencait bor ke wan na ke hok ke bala penkop yangi dau Jesu Kristus haka kelip mat bangila pediang yeu namar omsho bangilong kinong pop mentangi long ken ki bahok hakmat jong U Blei but namar bangilong ki bahok hakmat jong U Blei ngila geng ban im kum ki bahok. Ktien ke Jean Blei ke penken mawengi ba uta bom shim la tip ya ke pop la penlong pop na ke bentajongi kenang ya ke bangin yo pediang ya ke hok U Blei hau ti mentang kwa ba pentip ba kumba la thung yo ding la ke long u ba kumno kumnuru un penmi ikiso katkom usumbai balabet haga kendo kumtaru ga jing em ga janga ba jongpi la pen khar sien daga ktien kaba im bat kabam sap haga jing im ka jingi bat nambala pen khar sini daga ktien ka Jean Blei ni donru ye kita gi so ki ba mi nagata belong gi so jong mensim lara pidang iet ban ye kersum kti bat ka pop lara pidang iet ban le ye ga pop le se ga pen arta tien ru yo ba pimpat yo hiru ye ga jing kha arsien nama kita gi bernau Kris ong ga ktien ka Jean Blei ki long gi jing thau ki ba thamai om haga dur ga dar la ni ka met re haga ba shapo ni long gi jing thau ki ba thamai ni don ni ga jing angnot ka ba thamai ni don ni ga jing kwa ka ba thamai kata ga long barabor pan pen so ba U Blei unong pen em jongi hoi ka don ka por haga jing ai lenti ka ni ga do ka yele bantan ye ka mensim ka jongi henre ngim suk mensim ban long shabar na ka mon ka Jean Blei ngim suk mensim ban le iki kam jong syaitan ka dop ka jing kemen bar ka dap ka jing lai lot bar ka don ru ka jing angnot tang ban pen so ba U Blei
Te to blei ka jing suk lon kat bat pi ka di ka ski baro ka wai. Luan nong klet, u blei u je pi kumba pynlong. Amen.